ai kuplay pi sa isin baro haga kerteng ka badan bortam ka jong Jisu ka kerteng ka balong halor ki kerteng baro bahaga ni ka kerteng ki khosio baro ki dem krupat baro ki thli ki pla bau Jisu de utrai ka kerteng halor ki kerteng baro ka bamut hi dan ka weipat ka kerteng ka bala banya challenge bat ka ni ka kerteng ka jong Jisu kani ka kerteng kalong ka kerteng bahaba ki ksut ki shepting baki bor ka jingdom ki kheinduh bat kahima ka jong ubaman o da shisha ka khi na do ki telong na ki tenra ki jong ka pangai ngu yu blai bangi tip yang ni ka kerteng baka ni ka kerteng ka dei ka kerteng ken ka bangi e ka kerteng ka jong Jisu para ni ka por ka mentang ai ku blai pi ha ni ka kerteng bo try unang pen shat bor pi unang pen dan kam ru ya ka jingim ka jong pi ani ka sngi kwa ban kren ya ka wei ka jingkren bat kata hi ka dei ka jingkeli ya ka banga kwa ban keli bagata kalong hato pinut ne em ban kheinduh hato pinut ne em ban kheinduh baleng kli kani ka jingkeli kadau kalong balada pi kwa ban bot yu Jisu pi hap ban kheinduh yalade pimla ban bat yalade ne ban bo yalade ban bo lang bat utra ha ka jo ka por ani ban shakri yalade ban shakri utrai haga jo ka por pimla ban shakri arkan rat utrai wong lada pi e jaga wei pin isi na ga wei bala pi isi ga wei pin e jaga wei badeng ta kwa banong i pi lada pi kwa ban bot yo Jisu pi hap ban kheinduh yalade maru Jisu ong ini ki kentien u ong ba lada pi bot yanga kai ka banjaya pi ong nga ngam shim lawan ban bu ya ka jingsuk ka perthei henrei ka wat nga khamwan ban bu ya ka jingsuk hoi wong ha ga wi ka bentau ong ka jingsuk ka jongang ai pi ka jingsuk ka jongang e no pi om ka perthei ka ai rei nga ai ma nga ya pi utrai u klem kren ya ka ta ha ga nei ka por re ukren u ong bala pi bot ya nga kan mau ya ka ne ngawan ban bu ya ka ta ka wat om ya ka ta ka jingsuk kai ka ne ka wat kawat ka kren bihi ka ktin ka jong blai namar ka ktin ka jong blai ka khamnap ya ka no ka wat lam arliang serti ta deng ta ka ktin ka jong blai habangi puli ya ka ngi snu tho ba ka ktin jong blai ka long ka ba em ka long ka ba don bor ka ba khamnap ya ka no ka wat lam arliang serti ka ktin ka jong blai ka de ka ta ka ba penya khlat ka ba pai ya ta ka jing em ba ya ka man sim ki mat ba ki clench ing ba de ka ba bishar ya ta ka jing mut jong blai ba ka jing thmu jong ka donut ka ba mut ka ktin ka jong blai ka ngam jelio hadu kata wat ya ka jing em bat ya ka mensim ya ka bangi em la ban sung thu shu da ka ne ka jabing briu le ne ka jing sung thu briu ka jongi han re ka ktien ka jong blai ka pen sung thu yangi la ka dei ka ba dei ne la ka dei ka ba lat la ka dei jong baman ne ka dei ka jong trai la ka dei ka ba li ne ka dei ka ba yong ba deng ta ngi sung thu ba ka dei tang ka ktien ka jong blai ka ba pen ya khlat ya ka ta ken bangin i thu la ka dei ka jong no ta deng ta trai wong ngawan ban bo ya ka jing suk re ya ka wat ka ba mut hi ka wat ka penya khlat ka wat ka pendekut ka wat ken ka mat bat ka penya khlat sisa ya kata ya ka badai bat na ka bamdai ta deng ta utrahi wan man penya khlat ka jinga dei ubriu baduk sot ka jinga dei jong ni ubriu nagani ka perthei ba unyo ken ya kata ka jing lai lut ta deng ta bu trai wan ka long sisa kum ka wat ken padeng tau try ong la da pipuli Mathaios kalenong ga ba sipo de khat lai pusau ong ba wan mut banglawan ban bu ka jingsuk a pertain re ngam sim lawan ban bu ya ka jingsuk re ka wat na banga lawan ba ubriu nyale ya lau kpa u khun bela ga kmi ka sakurim bat la ka singken kurim bat kinong shun jong briu kin long na ka ying ga jong uhi ka mut i la da pi ong an but yu Jisu kalenti kam dei ka ba kalot kalenti kam dei ka ba snobang kalenti ka dei ka ba khem ka dei kalenti ka ba selang tadeng tau Jisu shimla puri yang ni ke ulaya thu lupa ba wong la pi bot yang akan long kum ta ko ba la pi bot yang akan long kum ta mo kong tadeng ta la da ka long kum ta pinum sngo lengo ni pinum sngo kendit namar ngang la da bi thu lupa ya pi la da pi bot yang kan dei bi ka wat dei ga jingsuk ka ba mot hi ukpa ni le belo ukun belo ukpa le ni ubriu ni le ya ukpa ukun ya ba ya ka kmi ka kurim sengken kurim kamot kan dan be kata ka huri hura kan dan be kata ka jingbom ya sungthu kan dan be kata ka jingbom sup lada ubriu urai si shaban bot ya Jesus Christ markinong shun ki jong briu kin long na ga yeng ga jong uhi ong ktin ga jong blai
Tadeng ta pi buat yu Jisu lesi pimpat pediang yu Jisu ni pimpat nget yu Jisu ndrei menta pi le yo sngo ba yo sngo i ka tien pi sngo dei ban buat no yu Jisu ndrei pidang don ke jing arta tien yo ba i pa i thut ne yo ba i mei thut yo ba ki bahayeng ki thut yo ba ki perlok perjor ki thut kwa banong e pi bo Jisu la da bi thu lu pa la pi buat ya u ki breu kin thut ya pi namar ba ki thut eu trai Tadeng ta wat nom khuslai lagi nong shun ki long nagayeng ke jong pi utrai wang katahi ka dei banja Tadeng ta wang bahang ne baki nong shun ki bri long nagayeng ke jong hi ba utau ba e jalo khpal ne ka kme na lor jonga om dei uban yo yanga ba utau ba e jalo khun ne ka khun na lor jonga om dei uban yo yanga ka ba mut i Jisu ong da pi bidang bo sha i papa jong pi ban yanga la pi bo sha ya ka kme ke jong pi hashwa ban yanga kamut ka priority la mut la da pi bu nang kong ye no ka jing ke jong pi yo khon ne ka khon ne yo pa ne ka kmi la da pi dang bu nang kong ye ki phimla ban but yang a ong trai tadeng tau Jisu ong ba bat utau bam shim ila ka ding phna ban but na din jonga om de u ban yo yang a utau ba shim ila ka jing em du no e ka bu utau ba du no ila ka jing em na ka ban ta jonga un shim ye ka Jisu ong pi but yang a pi ba ding phna Mde ban shua ding pernah henry wong ban ba ding pernah ban wa ding pernah rendang kesuk henry ban ba ya ka ding pernah halaga sngi kata ken ka dei ka ba jinjar bat ka ba kordit bat ka ba tadeng tang kwa banong ye pi la pi bot yu Jisu ka ba mut pi ban kheinduh no yala di la ka jong pi khen ka ba kor ka no pi khen ka ta ka long ka ba remdor ka no pi hab ban kheinduh no ya kata ba pinyo ya Jisu Christ Tadeng ta kwa banong ye pi ka sngi Bau trai nganget pencet bore pi Ukraine ni ka tien uang ba pi haban ba ka ding pna lada pi pim ba ka ding pna ka bamut pim la ban long ki senran jonga ong trai ka kata ka jing ba ka ding pna ba pi kheinduh no elade ka jonga ngan do langa khen ka bakor nang sat yang a Jisu ngan yo le kom ka yor padeng ta trai uang utau ba shem ye ka jing im undu no eka wei to ba shem ye ka jing im ka bamut u shem ye ka jing im da ka ba u pen sungub hai ki breu mdan ba ya thut bat u mdan ba ya wit bat u ka lada ki sungub bang be lada ka perthai em ka sungub bang ye pi lada ka perthai em ka sungub tenat ye pi lada baro ki biang lang bat pi ongam kwa ban thut i tai le ni ta dehing ta pi la yo e da ka jing im lada ka longgum ta ri pi do no pat yo trai Nrai pi lada pi kloi ban do no ya tegi ai ki jong ni ka perthai pi ong an buat be Jisu compare ki breu kin kren ben yanga ni kin ben stam yanga ni kin ben yap yanga lada ki breu ki ong gumno ro ngala rai ban buat yo Jisu kamut pi la kheinduh ila de da pi la kheinduh ila de kumta Jisu ong tau bodo no e ga jingim na ka menta jonga un shem ya ka bamut un yo ya ka ta ka jingim ka basisha kani ka jingim joka do ka jingim ka balong artificial fitip na mi kata Kalong artificial kom tu ubreu ubashu le men rekhe am tang ba kam da don shisha ya kata ban rekhe ritang ban shupen I shika perthai ba urkhe ban shupen kemen ya kita ken ki be don langhang ta Ndrai na kamen siem umdan ya kata kamen siem ban I umdan ya kata kamen siem ban sngo kemen shisha ne ban sngo bhai sha ushile rekhe humto badeng ta kwa ya fi ka perthai kalong kom ta kalong artificial ka jing sngo bha jongka ki rongphong jongka ka jing itnat jongka baro ka dei ka balong artificial lada pi sngo tho lada ubreu urkhe pi lada kalong artificial nganget pinam sngo bang ya kata ban nganget ya kani lada pi sngo tho ba ka perthai ha ge baka kale e pi ne ka ai pi ne ka terwa e pi lada pi sngo tho ba kalong artificial nganget pinam dan ne ka jing hon ha ga man sim ka jong pi vinum sultanat hero ya kata dan kwa banong pi kabalong original tadi tang ke jong Jisu bu e pi u e chisha Jisu haba usngau ya pi usngau shisha balada ule ke ule shisha ndo ke jing im jong pi ba dei ma u ba ai ta ke jing suk ke shisha ya ta ke jing kemen ke shisha ba ya ta ke jing tengen ke shisha ha ke jing im ke jong pi ta dei ta ba ktien jong blai ong la pi bot yu trai wat ngau phla begini ke barok kin ja Ktin ke jong blai ong na Lukas no ba khnai ka khot ka ba arpulai ter uru la ong ki baro lada unu ru umman banwan na dien jonga ai bo un len yela de ba un ra ela ga ding phna la ga sngi ba un bot yanga na ba unu ru ba man ban pen em yela ka men sim un du no ya ka hanre unu ban du no yala ka men sim na ka banta jonga uta ken un pen em ya ka na ba ubreu un men toy ayu lada uyo e ka perthai baro ha ba ula penjat no lani haba ula pendu no yala de Jisu wang lalu no mon ban buat adin jonga haban len yala de kamu pihak len no yala de
ในประคัดช่วยตัวกับบุรัมกับจงพีในประคัดช่วยตัวกับกระเตงกับจงพีในประคัดช่วยกิบริวกินองอายุยพีในกินสงกุมโนยพีดันกำมันประคัดยากตากำเลยแต่กิบริวkeren ben ya pi gila ban keren ben ya pi si senam arsenam hadir nata gil aklat hiru bagin thaj hiru ban repeat ya gajo si gajo kadai ya pi ken ba phin long kum jo ban yai ne au try na do ka sngi ka ba pi rai ban bot yu tadeng ta len no eladi ba ka tin jo play du jisu u ong shu iki kin tin ki ba kham e ong gum ne ragal nong ba khat sa ka de khot ba arbusan na lukas ki ong ba ti ki bun ki pai ba ki lele dam ban o ba ki la ula kertiang dien ba lo ong ki Ladau nuru wan adin jonga bat ubam isi ialau kpan lega kemin lega tengah legi khon bat gi himmen bauru senrang bagan tai hooi bat ialah ka jonga jing imru onom la ban long usenran jonga ong ujisu ladau tau brium pat isi iaga kemin kpam dei ba isi ka bomot di ban bu shwai ki chadin ni bu shwai ki sharot bu nang kong yutrai ladau tau briu hui umpat bu nang kong yutrai ladau dang bu iaga kemin kpai gi himmen ki para ki himbau tagi bayang ke basam ke jong onom la ban long senran bat lada udang bu ialah diru akmat lada isi wat ialah diru onom la ban long senran jonga ong jisu tadeng ta ba ka tin ke jong blai ka ong kan mentoyu yu breu ba unyo e ka perthai baro ka wei ba undu no ialah jong ka jing em tadeng ta kan mentoyu ba unyo e ka perthai baro ka wei henry ba undu no ialah jong ka jing em tadeng ta bo du try Kembar ngah habang abut utrai dia berkhai kimda sultanat iru e kata bun kiba tim kiba tala kiba keren kiba ot yang ada ke ketien ke jengki galom ka waj iru ka bandap har rei ngasui ini be hau trai ngasakri be utrai be ta kibreu menta kila klet e kata bat kila iet biang yang nga be kita kibreu kila long penban kita kiba hajan ki jonga menta Tadeng ta usoitan tu ka poro pensiap tiang be uang ope mo pido kane pido e katai pido e ka property ne pido e ka nam pido e ka buram pido e ka spak po pido e ta ge baro usoitan wan be ban penting ban pen knyu la ne ban pen kenjing kenya pi kwa banong e pi la pi kwa ban bot yu trawa ju kenjing ken abo trawa kren e pi bot be ban nga kwa banong e pi la da ka dei makana ka wat hendra man sim jo pi ka suk na maru ai pi ta ka jing suk ka palat ke jing sempang kata ke jing suk ong ba ka perthai ka ai ma o ken ya pi hoi wa ngam sim lawan ban bu ya ke jing suk henrei ya ka wat ba ka long kum ta ken haba ngi ya e pedeng ka wat ru henrei kata ke jing suk ke jong trai pat ka sin share ngi hallelujah ba deng ta kwa ban duai ne ka por la pinot ban kheinduh no menta la pinot ban kheinduh rai no menta nget baga jing kheinduh jong pi kam julong le nai marga tin ke jong blai ka ong uno ru baro uba ino ilaga yeng lane ki hinmen boshin rang ni kan thai lane yukpa lane ka kemel lane ka tengah lane ki khon lane ki bri mot ki property naga benta ka kerteng jonga unyo hispa sha ya gata ba unyo ya ga jing em bam jukot ru lada pi kloi ban bot you try you lose nothing pinum du ka ru namaru try umpan pai pa dia kata hispa sha kat ba pinang em ha ka perthai ba pinyo ru ya kata ka jing em ko bam jukot nda pla le na ka perthai tadeng ta kwa ban IP ne ka khubor ne ka step nuot ban kheinduh na ka ban tau trai wat julong ki ba shep tiang wat julong pi kita ken ki ba khau et mar kita ki ba khau et kinom la ban rung ha ka hima ga jong blai blai kor khu pi ngan dwai ha ne ka sngi ka ba menta ba pinum ya da ne ka jabing ka jong pi pinum ya da ka jing i ka jong pi pinum ya da ka jing sngo briu ka jong pi la dau trai ula kren ya pi la dau trai ula pasiau ha ka donut ka jong pi la da ma ula kren ya pi wat ju kan tat ya kata ka jing khot ka jong blai bot ba yo bot ba bat pin long si shagi briu ke bla kerku nga guarantee pi si spa nak si spa la da pila bot yo jisu ka jingim ka jong pi kan long ka jingim ka ba kemen ka jingim ka basuk ka jingim ka ba palai ha pedeng ki jingele baro ka mensim jo pi kan suk un ai pi ya ka jing suk ka ba palat ki jing sempang baro un ai pi ru ya ka ka jingim ka ba bam jikot ka jingim ya ka ba ka jingyap kamla ban kni laga no ka bor jing dum kala no ka bor jong ni ka perthai kanam la ban kni ya kata ka ba blai IP ya ka jing em bom jikot ang nget bu trying per khu ya pi don peding chu pi le se ka ni ka por pi kwa ban but no yu jisu na do menta ka sngi baro shi kata ka don ka jingki jingmut ka melong fickle minded le ne ka don ka jing artatin rei pi osngo ni ka khubor ni ka sngi rai no na do menta ka sngi pediang yeu trai bagi ya duai ka ni ka por ka ba menta ada ki bahayeng jo pi ki pediang yu jisu pediang no ama pi marwai pada ba pi pediang ki bahayeng ro ken pediang utraung kta ki bahayeng ke jong pi utraung kta
yai papa jong pi nei mei jong pi nei gi men bau gi kita gi gintai parashin rang gi jong pi utrai un kta ya ki namar ma pi pilap diang utrai un kta ya kita gi bahaya gi jong pi ngini dwai hakani ka por ga bamenta pilap ban bot na dien jong a gi jing dwai ong trai jisu na ingo ya me ba me de blai jong a trai na do ne ga sngi menai bor yang a pendap yang a pen shlei yang a dau men sim ba khot wengi ke jing siap tiang wengi ke jing arta tien try pendap yang a daga jing shlur bangan bot ya me try pendap yang ada ke bor bangan kheinduh no eladi badi ye jong kani ke perthai jisu yolut me yang a namar try me kwa bangan ai lut eladi hame penon kam yang a jisu agar tengok jisu amen bangangai pila doai ke jing doai try pendap pi daga bor what you pai shu she kaman ne she kadiang pila kut jing bot ban bot yu jisu what nom pai dien shu tadeng ta laki wei kim tre compare bot ma pi marwe ru kabiang he laki wei kim tre ngamarwe ngan bot yu try ngan doai nam ta jong pi ni ka por nam ta try ngan doai ngan ku nam ta ni ki khon ke jong me ablai men pendap iki daga bor do man sim daga jing slur pendap iki go try daga jing pen slek ke jong me namar ke jing pen slek ke jong me ka pen jat no ya ke jing sep ting ya ke ta ke jing arta tien ka pen jat no ya ta ke jing tre ya ta ke lengkor ke ta ke jing kit ke jong baman baro try ni ki khon ke nyat ku kunrat da men sim jame om shu daga do go try re ke nyat ku kunrat naga bor ska bor naga jinget chika jinget bakin long go try kita ki sinran ke ba shisha ke jong me ki ba bo ning kong e ya me go try ke chim ke jong ki am ba ki bo e ka perthai nei ki preu ndai bakin bot ya me ko try ji so bakin bot ya me kin long kita ki sinran ke ba shisha ke jong me kamen toy ki bakin yo e ka perthai bar agwa hin re kin do no ela ke jingim try ngai do ne ga sngi komba ki khindor baro shi atai la jong ke jingim menta try ki kan tat ya kata bakin nyau sentrum ya kata ke baki kidon kan kin nyau tang kanyut sudah ku mau pol ong ya kata ke baro baki kidon kenang bakin yo try ngadoi ngai ngo eme ko pa me pen dap iki daga bor ke jome pen ya iki men sim nyalam iki daga bor ke jome makitin ke jome ka ong try jar kita ki bela lam do men sim ba khoi kilong ki khon jong oblai a try no daga sngi men nyalam iki daga bor men sim har tengu jisu ngadoi ngai ngo amen ngai try na kar khui fi na ngai bor fi try unang pen shat bore pi pin long kita ki banut ban kheinduh ila de naga mentau try jisu lada pinang kwa ru i jing dwai ba jing slok pila ban phone nag ni ki number mo fi ke screen ke jang pil ni pila ba ni kendo ingi shani sipo apa Nongthymmai ha ne ka present jang ka Potternet ngi dan nang ne ban ya rap i pi dan do ka sngi ba ar halu ka sing sa jan jang ka teo khublai shibon ngin sikendo pat try ku fi amen